Tagin jam ya kani ka khot ka baar. Ki kentin ki badan hang ni ki ong ti ublei ula kren hau Moses bat ula ong hau manga ngalong u Jehovah. Kani kat khot ka baar kam don ji so ai bat kat khot ka banikong kalong bela ka jong bat ka khana ka bangana ong men ne na sedang bala benrap biang ya ka ke jing siam pedeng jong ublei bat Moses. Season pet na kerkom long jok ni ka khana hang ni ngisngo kumba kawan nak wei pede kerkom bu cingkan mau kabala daya bersiam langi kita kapen klain ya kan ni kecing keren ke jok play bat Moses kecing sung thu ya tu kecing kendu hanyi ki papuli bat ki bi asngo ya ka kani kar kombu khana kumni ka isrim thik kum khatu ka khana jong kecing pelong ya ka perthai ka bangi puli ha ka kitab Genesis kang dong ka baningkong bat ka baar tong nya point no isni ki kentin hang ni mo kani ka khot ka baar haba ublay ya keren bat Moses dapen scam ya ka jong ka kerteng manga ngalong u Jehovah kani kadi ka jingban mo ka ka pareng ki ong ka ba emphasize ni ong ka jingban manga ngalong u Jehovah kam shimdai tang manga long Jehovah ani ngadei u Jehovah sisim la dot kini kintin manga ngalong u Jehovah kamut kadi ka jingban pan pen scam ya ka jing tikana jong kata ka kerteng tiba lei ba perung thmai ya kani ha kani ka khot ka baar ha kani ka jing ethu kadau kalong baha kalenong kabalai haba Moses u keren bat ublei Moses ubu dak tu gajing keli la daki temen kisan juki Israel ki keli ni ki khun Israel ki keli kai ka kerteng jong me hang tu na basdang i kumba ublei o ngalong bangalong bat hadin tu ai tu ji paskam bangalong utrai bo bolei bat kum tu terten da bi keren ba kalenong kabalai Henry kani kal nong kaba ar ka nang pen scam shushu da kaba wanra ya ke kerteng kaba ublei pun itu ka belong specific manga ngalong u Jehovah te don ki ba spell dak hakikat ba pareng manga ngalong u Yahweh ha ka kitab Hebrew ki penangkam na kantin Yahweh but ha kiwi pada ki transitions ki penangkam hi da ka tu ka kentin Lord dan ni try hakida kraw ti kumbangi la jekren nakawai session syak wai pat syapang ka kerteng ke jok blay tahang ni kawan hikum ju ba habala kren da ka kerteng ke basyai mangangalong Jehovah ya ka tu ka kerteng ka bolong specific labu ru kumju hakiniki da kraw to hatu hang tu shwa yu pidan ni ban merap tu khot ka baar ngamut banle kumni namar bo pi wanra manne hawas dang bo pi wanra yang tu jing ong jing pi kum tu hawai dei bat kini hidak kibelabu hidak jong berpen ublei pun thamai la jing kulan pi wanra manne kum tu bahatu don kam se pun thamai ye jing kulan namar bo ublei jong benta ublei wang ya kran ni ublei jong benta Kasuan ka rokom berkhat apa ngap pi apa dei bekane kawan ka rokom ke jingkeli nakatu ka benta ka ba ublei uwan ban keren hau Moses haka lau lenong lau beniap ka ba ing bat hadu ka ni ka benta ka ba menta apa ka ba ublei ukren yo Moses hadin bo Moses bat u aran kila lech sakmat syari Egypt ban beteng ya ta mission man pelaj ikut Israel kajing wanra ini heading ublei ubet hamai kajing kular yo lesi yo kadai kajing jalan jong kapor ne nakatai kapor ka ba uwan ha lau beniap ban keren kum tu pada kani kapor ka ba ukren menta bang ya puli menta ni kalau nang ban rio yo lesi ka ai dak yang ni yo kadai kajing jalan jong kapor ba usabu ya kini kentien pentama ya kajing kular tak ada kawai ka bang syuan ra haba phai pat che ka khot ka ba ar
kini kentien kiba ublei upen itu yala de ong ngalom kapen kan mau yang syaki benta ke syakmat dengan ni kitab kabangiyo puli itu kejing ong ngalong uba ngalong tar padai tada ngipha sya kitab Genesis su kal nong meningkong ngilap ublei tada ngilap utrai uba ublei tekan ni baka jempen itu yang sahisian belong ngalong us penbut pat Jehovah Tika ni ngalong na sumba ka kerteng na jong ublehi kumala ringdur na kita benta besman. Tika ni Jehovah pat kadai ka belong mai ni kapang kwa wan ra ka tur ka jing kali ka ni. Kane ka kentien Jehovah kadai tang ka kerteng bet ni yo le si kadan ya kanur ka jing ya dei bat kanur ka no ka jakitien hak tu ka por hak ka ta ka benta jong ka jing em ko Moses u em pani u Pharaoh em ani kun Israel ki em ngaperkhat yo ka day ka benta jong ka ktien ngan ka language bagi peran kam dengan dia Jehovah to ngan jubab sya tu keban sedang ke hibu wajing keli ban ong ya kajing jalan jong ka por kuma pikeli kedai lada ngingi puli ya kani ka kitab klam da puson lada ngi klam da puson ya ka bat kajing tuot jok ki khana ngi sko kumba kadon kajing jalan Henry lada ngi phai na kalian jong karu komon ra ya kajing itu khana ka ba sop span ya kajing itu syapang jok kaji syam ka jok ublei bar Moses na ki artli ki telong te ka ya pher ka nyang ni bat kumangal omen ne kitu kidak ki barben ki ba ong ublei pen thamai la kajing kular kam dei te ka badon ha kajing tho na du posdang kani ka shulong tak ndal abu ye ki lenong bat ki dekhon khanang ban yalam jingmut ye ki nong puli ka shulong la shubu kumtu namar klemda pensyong nong rim nang no la shubu kabu bakalong kajing pen thamai la dangi puli be ka lenterta kumtu Henry la dangi la pusan bah gi i bakini ki wan ki atli ki telong ku mangala kado menne ha ka bai dei bat ka khana spang jo ka jing pelong ba ka jing thawe perthai ka mariang kumbangi pulia ka kitab Genesis to ganum pan shu ya ka iki bai lai karan menne to ka ba ar pa de haba ublei u ya thu ya la ka jong ka kerteng u Jehovah kamdei ka basumi na kanu kanu ka kentin kani ka kerteng Jehovah ngan ban biang sa chisin ya ka iki bangila de bekran adu kitab Genesis haka ktin Hebrew namar ba umdon ki vowels ki dak ki badon ya kasur hendai datang ki konsonan ki bangi melak bat pen mi so te haka Hebrew hi ki tho dang ibu ha ki dak khasi jongi le ni ki dak hareng kemut y h w h ladang ya puli kita te don ki ba pendap yawe nang ta pat de ki don pat de ki ba mlak pat penye pher ya kasur ke jong w pat uje te kai ai ke ba ngi yo ngani kiting kasi ni ka de wi ya bot ki kot pa phareng ki ba wan na ki tu ki dong pen kala syaka kitin phareng ka ba yo w pat uje mlak penye pher kumta ki bu kini kantin Jehovah ting la je kren hi ni ki wei ki session ki wei pat sepang jong ni kerteng ke jong ublei laun dei baspel yawe le ni Jehovah dei hi ka ju ka kerteng ti kan ni ke jing long ke jong ublei ban peli thu yala ka jong ka kerteng u ai be ka dor ka basai hang ni mo Jehovah ti ta i bentang i ba ngadon ni ka manchu ong hang ni ba kani ka dekhot ka ba ari ka shipun scam bo play pun scam ila ka jong ka kerteng ka belong specific kanang ba ni ki ba puli nginum sakma udei uplay bakumno
To nginya jam no stu ka dekat ke balai mo. Ka dekat ke balai ka don je kini ki kentien. Teha u Abraham hau Ishak bat hau Jacob nga la mi pau da ka kerteng u blei u badon bor baro. Henry da ka kerteng jonga Jehovah kim shim la ithu yanga. Kani kat khot ka balai kadang dehi ke jing keren ke jong blei bot Moses bat uai yak history kum bakalo Abraham Ishak Jacob u blei pen pau da ka kerteng u blei badon bor baro. To dengan lapai syakanika kitab Genesis ngikan mau nakai ke bagi puli kan namar ba ka kitab Genesis ke deke jing tho ka ba wan kam hadinem anda ba ki beriu kila tip yauni ublei kum u Jehovah la di yawe bat kum ta terter ka ke bagi la ekren ni syam ba hak tu ka por ka ba ublei khot yau Abraham empat ai kertek Abraham kidon ki benta ha ka Genesis hi ki bayat hu yegi bau Abraham ha bau keren syapang jong ublei u ong syapang jong u blei u ba halor tam kata kadika ka benta ka ba Abraham u keren syapang jong ublei nang ta pade ha ka jing keren ka jong Abraham hi bat ublei ha bau karpat u Abraham hi panon kam atrai Jehovah langi puli ke kitab Genesis kal nong kabakat san tila nang isakut tang ha ka jing tho ikan pentut tadi kan penguit di kejing but kejing perkat kejing iban ong kumnu ublei hang ni wong ba ngalami pau haki da kan di kerteng ublei ubadon bor baro kihinrei syapang jong kan di kerteng ke belong spesifik ha kejing keren kejing ublei ni syam ningkong ha katu kejing ete jutang kaba ublei ai ya kadak kaba syabar da katu ka jingle ya ka jing otshir hang tu ublei hapu ya keren bot Abraham upen itu yana die da ka kerteng da ka buong ngalong ublei badon bor baro kata kal askem ha ka kitab Genesis ha ka lenong ka bakhat nyo ha ka bai dei bat Ishak ukhun jok Abraham hi ublei shim lapin itu da ka buong ngalong ublei badon bor baro Henry uong ngalong ublei u Abraham ukpa jongme ya kata ngipuli ha ka Genesis ha ka lenong ka baar pau nriu ha ka bai dei bat u Jacob lada ngila puli ya ka lenong ka balai pausan ublei upit itu yala di hau Jacob ngalong ublei badon bor baro tikini ki lightly ki benta ki bangi puli na ke kitab Genesis hi kapan scam bahaba ublei uyakren bat kini laingun upen pawe takani kerteng ublei badan bor baro tilarangi puli pade ikijing tho makidan kitab Genesis ngiong em ha shashwahi ladon kita kijing kren sepang jong ublei Jehovah lani yawe lani utrai kita kita krau berkum ta terter dia kata kasu penmi tang kijing kren ndrai ke ai kabadon kam yagi kalong bet kabalok spesifik ha kijing syam bet kat kum kijing thu ha kijing ja ki badon kam ngisyam ba ublei penithu ha kijing kren bot Abraham bot Ishak bot Jacob da kan ke kerteng ublei ubadon bor baro bat katu kajing betrap ke bahadin kiba ublei okni da ka kerteng jonga Jehovah shim la itu ega kasyai ni kitu ki light li kijing yakandu ba ublei shim ong dan shim pen itu iki da ka boong ngalong u Jehovah